Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kuble ya phi baro kini kilong ki khubor bamta kasi. Khlad no uba SD Khongwir pa siyang basa Mawlai nonglo. Uba deru MLA ba nyngkong jong Mawlai Constituency. Ula long kum u MLA arpsas nem kinti hadu ba onda siyang thai no. Wat ulabat kum urang ba siyang Mawlai nonglo na palan san post nem. Ulabat kum u presiden jong Mawlai taun dorba la bun nem. Ula Khlad no hanigrem aka arpoi tarik nai biang arjat klai ula thak pang hanigrem la kumba artayo ea berkasni on tap kalong aka arpsau tarik nai biang arjat klai haulum ju tap kapalang presbyterian Mawlai nonglo ngang ni don betang kren kalong tang na ka benta jong ka Mawlai nonglo te kidon ki asan rang ba snong dan secretary but kwe ki member kidon seng kentei kidon ki asa ki angkanwadi kini kita perkhoi ki don lang ni constitute kind of a team da kam dei ke jini trelang bat ki hi nga maroi nganam la manlang man la ka por ngi yo instruction ke guidelines na keleng ke government especially from the health and family welfare department bangile kumta bangilam ta ki do's and don'ts lai ne ko ko kini kita thousands and thousands are wanted to return home tengi yelum gelang ya kren kanana masudang ka konsen kalong bangin wad ya ke jaka hangno ban pensa ya kini ki returnees ni po kasnong joing don 6 blocks te hakawi we ke block don saw ngot ki rangba dong te kini ke rangba dong kilong in charge balle deng yong hakano no po so wan pemi volunteer kini ke rangba dong they will search for volunteers kin pemi ya kini ki volunteers haka pool arrangement ke ba ki tip kini ki trying ta kalong ba kin provide in akaleng jong ki bahayeng we don't have to depend on the government the government can come forward ban yarab yagi kids kini kita ini song nikloben pediang they whether contact or no contact we will contact ourselves with those returnees